So sien pa ni kapor ka bamenta, de ka man sim ka jing command, de ka man sim jong ka jing sungu yu blay. Ngawan khmat jong pi ya ka ba ngayo ban sampat yang ni ka khubor hagani ka por ka bamenta. Banganget ka ni ka khubor ka ni ka sngi. Kalong ka khubor ya ka ba utra kwa ban hikai ni. Ya ka ba day ya ka ba usngo ba ya ka ba uda kemen ru. Haba ngi nang ban le ya ka ne ka wai ya ka ba utra kwa ngi bangingen le. Ngakwa ban puli shwa ngani ka pon ka ktien ka jong blay na margani ka ktien ka hikai ngi ya ka ta ka ba utra umon ngi ba ukwa ngi ru bangingen le. Tengah kwa an puli ngani ka por ya ka ni ka benta na ulukas nong ka ba khat nyo ka ka ba khat wai ter. Ka babel ka ongom ne. Kala jaru haba udang le sa Jerusalem. Bola lek lang baru na pedeng yakri Samaria akri Galilea. Tiha bau dang lek hapo kawai kishnong si pongut ki rangba ki bapang yang tholi ki lawantan ya u ki da yang na jengai ki dia perta jam ki da ongko Jisu kan rat tu isen yangi. Kani kalong ka jing shisha bahaba ki briu ki don ha ka jing bahaba ki briu ki don ha pedeng kata ka jing kot lat jong ka jing im ki ken mau ban kaang shau Jisu. Lada ki kaang ngangat kini ki briu ki la kaang yeshibun ki briu nri ki briu ki mla ban pen kia yaki. Nri haga ni ka por ki yu bau Jisu yat nang ta bar ki kaang shau Jisu. Ki tip badai tang ma ubala ban le Ki la kaang. Kani kani ki jing sha ba u haba u briu u poi haka jing haka jing kot lat. Ukan mau ba yu blay. Haba suk, haba biang, haba dap, haba shlay. Muốn xin ka man sim ka jong briu kam da kan mau yu blay hoi kan mau teng teng kan mau kat ban shu biang henry haba poi hi haka kim khat jong ka jingim. Kini kila poi haka kim khat jong ka jingim. Kim don shu ka no ka lat, kim don shu ka no ka lenti ka jingim ka jong ki ka long bet tang ban shu up no ya ka jing yap namar ki pang ya ka ni ka jing pang ka ba bam na po ka jing pang nyang lengkot. Bagi tip bet, bagi jingim ke joki kala lengkot, kitip ya kene kawai, bakin sayap daga bayap shisha. Padom tang katahan rei haga por baki kidang pang, kimla bani shong lang, bat ki baying ki basem, ki ba it ki ba thon, ki hap bani shong para ki ba pang yang lengkot, ki hap bani shong shata shaklau shabatap, shakata ka jaka ka bala bu karpang yaki, ka bala penjingai na kata ka imlang ka salang, ka jingim ka ba kodit, ka jingim ka ba marway, ka jingim ka ba sosat hado kata-kata, ka jingim ka ba kim hado kata-kata. Tading ta habag ni ki breu ki mat igani ka jing habag ni ki breu ki mat si siya iya kata ka jing ma bagata ka jing sir mar ki tip bakin sayap. Kum ta habaw Jisu ya nang ta ukang syaki. Bagani ka long ka jing si siya gani ka sungi bamanta. Kaang siya Jisu. Haba pidon ha ka jing Kaang siya Jisu pidon ha pedeng ka kim khat ha ka kutlat jong ka jing kaang siya Maka Bible ki thu ingi hang ni. Bagi le perta jam ki ongko Jisu kan ratu isna ingi. Te ba ula iya ki ula ong haki. Kilet pen iya la di haki lingdo. Jisu ong tang ta. Jisu klan pen kaya agi hang tang ta. Ong kilet pen iya la di haki lingdo. Bat nga snow ni ka por ka bamantaam. Api ban pidan ka jing pidan ka jing pidan shisha ka ka kim khat jo ka jing Jisu kwa ba un pen kaya na hang to on reu ong ya pi ka ne ka singi kilet chikiling do ka ba mot kilet chiki shakri ki jong try let shaki kin ay ka jing sulok kin ay ka ktien ka jong blay kin ay ka jing duai kin ay shisha ya ka ta ka jing pen shai na ka ktien ka jong blay bat haba pi snow na ka ta ka shintor ka jong ki ya ka ba Jisu pa on kilet chikiling do Jisu dan kiling do hado kini ki singi ki shakri ki bla slek ki jong blay ki shakri ki badap do mensim ki shakri ki badai shisha ki shakri jong Jisu on kilet balada pilet shisha shaki fitip nam pin kia abad namar kata ka dai ka jing pa jong trai Jisu daladi umle en reu on kilet lada fi ko ngo banwan shi ki shakri ki jong blay ka jing pen ko ngo ka jong pm kala biang na ka banta ka jing pen kia namar kata ka dai ka jing pen ko ngo ka jong fi ya ka ktien Jisu Wadong an shong be hieng an kia. Wadong hieng an shong be an yo kamba. Neng an shong be komne. Oh Jisu sawan kata engau Jisu sawan ban legi kamba. Yang au Jisu ang niu shong kilet peni lade haki lingdo.
Badeng tang kwa banong fila da finon ke jing wanam shong sa ayeng wan shi ki shakri ke jong play. Wan nagaliang jaka potternet ru ngi de ki shakri ke jong play. Ngi don ke singi ba ar ba ke singi sa jain pila ban wan pila ban yeshem ki shakri ke jong play. But ngangai haba pi yeshem ki shakri ke jong play. Ublay pen khia shisha ya kata ka nyang lengkot ka ba kenjaman sim ka badan haga jing im ki jong fi ki jing pang ki jing stam ki jing wet ki jing te ki jing khom ki jing shapting ka ni ka kroi ni ka bamman ka bale don bor hor ka jim ka jong fi la pi wan mar ka ta ka ki jing pa ka jong jisu la pi let shi ki shagri ki jong pin yo I ya ka kamba ka babel ki thu ing yang ne kala jate kat ba ki dang ya let lapen khot ya ki kat ba ki dang let mar ki la kongo ya ka ktien utrai namar bekila kongo kumta kiyo ya ga jing pen khia balanda kila poi kila yo khia shisha te ding ta khin jublai ke thu uwaina ki habaw lo I balapen khia yu ula wan pai but uda yaro pendan buram yo blai daga ktien bajam but uda dem krup hakikjat jang uda ngo yu unite ulalong unong Samaria haba pio pat ya ka jing pen khia haba pio pat ya ka jing pelat na kita ki jing ki jing ale ha ka jing im ke jong pi kam dei ba pinchu kamen no kam tu kam dei pi pinchu sungo hon no kam tu nani ba pinchu so biang no kam tu henry le wat yu trai uni ubrio ngatep ule wat yu jisu ule wat ndei ban ong henry tangkaway ba uda snongo do kata but ulawan shu jisu ba ka babel ka ong ulawan pai uda yaro pendan buram yu blai daga ktien bajam uda wan uda kaang habo yu I la de bula khia habo yu I la de baka kamba agala ja uda kaang uda kaang daga ktien ka bajam uda kaang pendan buram yu blai daga ktien bajam kadai kita haba pila yo khia haba pi pila yo ya kata ka jing pelat apa fio ka kamba kamdai ba pin chu ngap jar ban syong la biang ka tu yanga syukaman no tang haladi ni syukaman no tang bat ki bahaying ki bahasam kadai pi banwan ban penon burom yau jisu ya ka ba pin wan ru daga ktien ka bajam ya thu ya ka ka bo trai ula le ka jing im ka jong pi ba uni ubre wan shau jisu bo da dem krup ha ka jat jang uda ngo ya uni te ulong nong Samaria uda le wat yau jisu uda ken mau ya ka telong nang no bo yo khia ula wat yau tau telong bo tau riu jisu ula wat yau jisu barabu la shem yu jisu uda dem krup hagi kejat gijong udah mani kabamot hi udah mani yu jisu udah ngo yu baru ni ubre ulong unong Samaria berkai ka baja u jisu te ula yatu ula ong amshim la pen khot igi shpau kabamot u jisu udah ken mau dengong ba upen khia ya baro shipongot u jisu udah ken mau makanya kadang jing sha u jisu juklat ya ke bu ule ma na menta jong pi wadong bau jisu abau le bau klet no ubu jingkan itu ngala le ba itu ngala le ba itu ngala le ba ya kata ngala ba ya kata ngala le ba udah bu jingkan bau udah ken mau dongong yano ba u la le ya ki kamba ban ngi hang ni bau jisu udah ken mau ya kita ki spongot uang hatong ngam sim lapen khia ya ki sipo baru kli hang ni uang andre hang no kita ki kendai ukmi lenti babaro sipo kin wan bandem krup ban penon buram yu blai ban aingo henry kita ki wei tangam tep imat masun pen khia masun I bala khia masun I bakila bit kila biang kila jam nakata ka jingpang ki kin mau shai ka lok le sei ki kin mau ki kon ki ti ki kin mau ki yeng ka sam ki mare baran chata da ka ba ngai kin yelit khawai no ba la yo khia henry ki klet yau telong jonga jingpen khia tading tau trai hang ni uken ma mo ya kita ki spongot bo kli shano kita kendai gidan bala dau trai la pen khia fi am uken ma ho la dau trai la le ba gi im jo fi am ude ken ma banga la le e kata upette hatu kita ki break ki wanne kim wanne ban dem ban mani ban aingu ya u jisu u khmilen ti utrai ya ga jing ai khublai ga jong fi ya kata ka dem ya kata ka go uda khmilen ti ya kata ba pi wanne pim wan ban le ya kata lapen khia abor shpo regini ki khandai ki laklet ki lak kim kan mau shu mano pen khia ki lak kemen palat ki lak poino shawai se ying se sem ne le si ki ngam tep ka tin jublai kam tho re yau ta we utra u de sngo kemen baga babel ka ong hangi om shem la shem
ki balawan pai ban ai burom yo ble henry tang uni unong way tiu lo ong hau tu yeng joy tu khilet no ru ka jinget jong me kalapan khia ya me Jisu ong ini ki kentir ong tiu lo ong hau tu yeng joy khilet no ru ka jinget jong me kalapan khia ya me pite bu Jisu do sungo komen bhai ne ubrio sungo komen palat bong ne ubrio am udu sungo ngo ya kata ka jingle ka jong try but kadon ka jingya day hang ni pi ba kadon ka relationship kawan ka jingya day hapareng u Jisu ba uni ubrio udio ban ya kren ba udio ban ya slok udio syaban pa no ong ki jot yang kilet no nang ni but wong ka jinget jong me si sya kalapan khia ya me but kadon kata ka jingya day pangakwa ban ong ifiang ni am kani ka day ka way ka jing si sya balada uni ubre upang biang lene udan jing ale am ula ban wan ban approach biang lene ula ban wan biang ban ya kren bu try ban ya thu ya kata ka jing ka jong ba nga danget be am bu try ru am unda sungu ba ban pen khia biang lene ban le ka kamba na ka mata uni uwe ubre ubas sungu yo try ngangai utrai kloi ru unda le no wut unda le no bran ru lada uni ubre uwan ba kita ke jingket ke ba khia ke jing un le no bran Henry kita ki kendayam lada ki wan pai biang daga jing nga tharai utrai am upe ya ka akor ga jong kita tading ta kwa ban ong fi ka ne ka singi lada pila le bha ye no sibu pila le bha te no balada kita ki ba pila le bha kim sungu ya pi pin sungu kum no le se ki le kum bam patiau ye ka jing le bha ga jong fi pila le bha ri tang ban ong khobli sibun kim ong Kis jala ka ja ba kile bi kum papateo kum masut nyo kile le klet no sibu kita ki chuk ki breu te ki wan ban pan jirap yang ipi sa sisien trai pin nang yarap trai yaki ngangai pin le kiar kala ma pi yaki ngangai pinong tang ka tu bangala erap mensuar ngam yu i kata ka akor ngam yu i kata ka mensim jo jing songo tadau ka mensim jo pir ka nam songo bha te ya ka ba pin le bhap biang pat yaki nga snow ini ka way ru am la do try la le bha fi la pi klet no jing le bha ga jong blay am pi sa don kam yang yu try ga way ga sngi le se la dam de ka ne perthai ru le se ha ka ta ka perthai ka ban sawan yo ka ba pin ong te atrai yo ka ba pi ong nga itu e me try me la pen khia nga man shwa u Jisu ong ne way la da filen nga khamat ki breu ngan len ye pi ro khamat ukpa la fila len ye ka e ka bo try la le ya ka jim ke jong fi lada phile no komba shule klet no te palada phim don ya ka or kor ban ya tho yu Jisu ban wan ban aingo yu Jisu ne ban ya tho shiki breu ka e ka bu trial le am pinawan ka ta ka poram sa sin pin don kam yang yu Jisu u Jisu run le ko mam itho ifi no fi de ge ngam ji itho ifi klet no nga fi batre bamman hunong ndria pi ya ka bo try la penim ya ka bo try la kerku ya bo try ula pen khia am pi wan ban aingo te pi aingo pi dam krop pi mani u pi aingo try am Sngewbang plat ifi but haba pi don kam yang sisien utrai kloi ban le bran ban le ya kata ka kamba ka jing don kam ka ba pi don kam unum pen slam unum delay un pen khia bat un le bi ka kamba padahal bi yang ro ka singi ka jing bishar utrai ong asung ie ni ubrio number ulong ubadon ka akor ni ubrio si chau de bos ngongo umani yanga udam krop ki kijat jonga ba udawan shanga ngada Sngewbang ni ubrio ngada tenat ni ubrio badeng ta ba pio biang ye kata ka jing rap no trai ring ta nga ka banong fi ni ka singi wanam klet yu tau bla le bahai fi kadai pi ban wan pai biang show Jisu hoi la da ki shakri ki jong blay ki la ai ka ktien ki shakri ki jong blay ki la ai si shai ka ta ka jing alap ya ka jing slok ifi hoi ken mau bo de Jisu ba pa ye pi ru shaki ki shakri ba pin wan pai pat nang ta man la ka singi ka ji shakri ki jong pi ta ka pi ai ngo pat yu Jesus Christ kan ya fla yo jing penem ai ngo la fla yo ya ka ta ka jaka ka badai yang fin shakri ai ngo la fla yo si shai ka kamba ka ji im jong fi ai ngo ba man la ka singi mau try ukwa ban yo sngow nak sintur ge jong fi ya ge jing ai ngo ding ta vin pai u David balai bo blai u sngow bha e u am na mar ba u dei u nong ai ngo u shi ai ngo vin pule ka sam le pon ba kit khot aga sam ba u David u anga ai ngo ya me try ai ngo u panan bu rom u blai u shi ai ngo bet tading ta u try u sngow bha e u David tading ta bu ya te ju tang bo David na mar bo David u dei breu ba sngow ya ge jing le ba ya ke jing snake jong blai tading tau jit yo David banda ka yeng ke jong uru
ya ka bau long shisha uta ukpatamen yau Jisu bakan jado. Tading ta fini baki breu am habaki wan ju Jisu ki ong bai fin mau Bantei ong ko Jisu kono David tuisin ay nga. Tading ta banga puli na kaktin ka jong blay nga ihang ni na ar Samuel ka nikal nanong ka ba nyaw. Baka dekat ka bakat riu ter ka ong. Bada ka ying jong me bada ka jinglong sim jong me on pen scam akmat jong me junom. On pen scam kanya ka ket jong me junom. Kat bakum kini kiktin baro. Bat ki bakum kani ka jing itu pau. Baro kum ta ken unatan ula kren hau David. Onda kum ta usim David ula psut bulo syong akmat utrai ba ula ong. Ngalong u try ublay baka ying jong kalong ayu. Bamilawan lam inga hadu hang ni. Piu David am usyong baru wan pat show try penong ani ngalong baka yeng junga kalong ayu bamon laming hadu hang ni. Pi David udah breu besngongo. Habo blay te jutang batu usngongo. Habo blay uma bigi pop ju usngongo. Usngongo ba uladai ban syakan tait agajisha. Ulale pop palat you blay. Hendrai habo duai umane uyaro upan ma ublay uma bodo usngongo ikata. Jisu ke jong David kapelong ya ka donut jong blay bakan naga mentau David blay ka mensiem na mentau David bala kot uru ubreu kum ka donut ke jong blay pero blay de jets non you David bal ka yeng ke jong bau Jisu unwan na kalong yeng ka jong David tading ta kwa ban ong fi ke ne sngi la fi kwa ban i ki kamba ke jong blay ha ka yeng ka sam ke jong fi ka pateng ka ban sawan ro long pi ke besngongo yo try ya ka ek bola le sngongo ya ka jing sha yap ke jong Jisu ka ding phna sngongo ya ka ta ka jing sha knya ka jong ha ka ding phna sngongo ya ka ek bola le ten ka ban ta jongi sngongo ya ka ta wan man la ka siban aingo nam ta ka ding phna aingo nam ta ka jing sha stam ke jong try aingo ya ka jing yap ke jong aingo na ka snam ke jong aingo sha ya ki kamba ke bo try la le ke jing aingo wala sinang ban aingo try Sngewbang palat efi. Indwa hin kapor ka bamanta. Try nga aingo ime ko pang ni kapor. Mang yo ban kren ni ka ktin ka jome. Ka bapin kan mawingi ko try. Bang hap ban don ya ka donut jaga Jisu. Bangin pai pat jame ban dem krup aki kijat jame. Ban ngo yeme ban mani yeme ko try. Ba si sha da ka donut ka bakmen da ka donut ko try ka basngurit. Da ka donut ka slaying in one ban perta jam try ka kerteng ka jome ban pertai ka jingle ka jome ko try. Da ka donut si sha barok ni one ban aingo ime. Kerku ni ki kon ki jome try bikin long ki breu ki ba don akor. Ki breu si sha ko try ki ba aingo yeme ko try. Ki ba klam akor. Ki ba klet no ki jing bahaga jome. Henry ki ba don akor. Ki ba wan pai pat ki ban aingo yeme ko try. Pangatip ki banang ban aingo ki yo ki jing kerku na me try. Kom mala kerku David ubas ngongo. Kom daman kerku ni ki kon ki jong me try. Tai ki nomwan sheme tang kapor ba ki don kam. Henry ki wan sheme man lagas ni daga do no jong ka jing aingo. Daga jing mani daga jing ro yeme ko try. Daga jing duai. Daga ta ka men sim ko kan rat. Ka ba pinrit. Ba daga ta ka men sim ba smoke man. But ban sngongo ka ba manali. Nga duai ban ki kon jeme kin yo ay ta ka don no da play. Haga kertek Jisu nga duai. Nga da kerku ya pi. Utrai ru unang kerku si shahi pi kan. Kertek Jisu nga duai. Amen. Try na kerku ya pi. Ngin say siyam pala shahi ka sngi. Ay ba pindon nga ta ka don no jong ka jing sngongo. Bangangay. Utrai nang kerku ya pi. Utrai nang kentiyo ya pi. Baki ek baro aga jim jong fi fin i. Boblay nang le si syo ki kamba nang le si kamat. Ngin say siyam bing la shahi ka sngi. Lala pindon kami ki jing duai. Pila ban wan siyang ni ka office jong ka Potternet sngi baar. Bat sngi sa jan ngi don hang ni ngilap like kanang kapor ya bang yo ban duai ban yeslok bat pi ngin say shampat ko bless you bon tragi jing sok lor kat bat pi amen.